ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau da ka jing thmu ban ra ya ka jing khot ka jing suba bat kumju ru ban pene pensa ya ki telong umbam umdi ki lightly gishnong ha ka jing trelang bat ki pulen lem bat ki bor sin shar ka East Coast Hills District la penjari da ka kendon 144 CRPC ha ka than mau usam East Coast Hills District kini ki lightly gishnong ki kenthop ya ka shnong mau usam mau ka teng bat ka wa umyo mau usam ka jing kwa jong kini ki lai shnong ban penjari da ka kendon 144 CRPC kalong ban wanra ya ka jing sngan ha ka let kawan jong ki riu kan thai bat kum ju ru ki khna namar ka jing don jong ki jaka sat kali ya ka bakashnong ka kwa ban khang no ka jing de kyat bat ki wei de ki kam bat ka bakong san e ba ki ni ki shnong ki kwa kalong ban pene pensa e ki telong jong ka wa yo na ka liang jong officer ba mi khmat na ka mandan rating police station haba ajing kran ha jing alang lo penchai lor ka kendon 144 CRPC bat ong bahadian bala penjari yakni kendon on sha shu ki brio ban ya lompat ba bat le kinu kam sniu kam sme apo put sam jo kini kisnong bat la dalap ki pulet kin kembek bat on sat patok kumba nriu banai bat ka jing dan kuna kirang ba snong ki bla don lang hakni ka step ki kenthop ya urang ba snong ka mau kenteng uba dishal sing kurkalang urang ba snong mau usam uba herbal kshar urang ba snong ka umyo mau usam uba ban tes kham kshar bat UBDO Dr. Dami Thaimi Lingdo ki pulet na ka badan rating police station lembat kinong snong jong ki lightly ki dor bat snong si keba ki lai snong ki wan mi apo ka kamera office jonga ki pen sngew ye ki jing sngew si keba kajaka kaputa kejongki kawa kejongki kebadon senda kejongki kadon hak tmir jong kejing julor kila pensngau ba kikwa ba ngin ye don lang bangin ye ai ka keti kamon kediang bangin le kumno bangin la ban rat bengkong igini jingjia kibajia hapo ga wa umyong hoj tunat banyo sngew balai penbet menta kasri bangin yo ban thir ye jinge kibakta ye imlang sa long kasaudong saukun jong kani ka jaka kiwa kim dei tang ki telong hanrei ki dei ki thiet ba hak imlang salang ki penne ye garap karyang ki ayangi umbam umdi ki ay ka jingim ye kimrat saudong saukun kejongi ki ai ka jing ye do Henry Pause ngi pat ki briu ngi dusmon ya ka sarkar mikhaliahi katkum ka data ka bangila yo ba ki briu kumba sanlak ngut kiba pendon kam yang di umbam umdi hot ka jingsat kali ke jingsat jan ke jingbet pathari kinyut ngitip bakato ke sebo sabon ke priang mobil
kidai ki jakria kidai ki harmful chemicals ketin pareng ki ong ki bala ban kata ya ka khot ka khia ka jongi ya khot ka khia jongi do bala ban kata wat ya khandau hagaliang ka jingsbo ke Sarkar Meghalaya himanta naga program make rice try gilais nong ki la tip hi ba kene ka make rice kene ka project ke ba ke Sarkar ke Simkhia ban penim biang yi catchment area jongka wa umyo ngilayok sngau naga police department bakumno kani ka section 144 CRPC dadang nyukor ya ka kumno kan kata ini ngakerpat ba lengba kani ke program kebangi ya don hang ni kamdai ban sep kamdai ban le no yang jing sngau yang jing ut bakumno bangin pengkem biang igani ga wa kejongi kumno ngin le ban ipo iping kalawai kedor barsnong kadon kekam ke bahek ba bakan le bakan pej dengong kenang ba keni ke kendon wan cispa sau pusau kanom sepe bagapor kampat dera ko kisamla kilong kemi kilong kepa tongin ya snok tilang ban pengke imbiang yik telong i catchment area jong kawa umyo Siapang ka jingkhoi bat ka jinglong adkar kinong song snong chong kini kilai snong ka mausam ka maugaten bat ka yo mausam umyo mausam nga subatai bat ba kani ka jaka kalalong sisa kumba labatai do sordar nakmat ba kaladon ka jingya de kiat ka jingya le kiwe kam kibalong bian namar sisien kawai kesngi hak por menmiet ngelak poi seni banwan habaladon lagi breu jong kesnong ibam tip bagi don ki breu ki balawan bande kiat bian hakani kejeka kadai kesnong jong pi borok ki pai nong snong jong ki lai snong ngihapan perkhat perdain ayu ngin le ba ngin yo ya jingkot jingkhia namar ngitip ba kawa amyo kabatoi nak ne ki licenong ba piakam lo put sam la jong henrei kalong ke jingker khu ka ba kodor ya pi ki pai nong chong snong jong ne ki licenong haba kani ka kerku kertang bala ai dong brei nong bolong tau ban tuit nak jaka jong pi ba pniyo wan penun kam ha ki benta ki ba pher bat aga jo kapor ka kedai ka ba kerpang namenta ubriu bat na kamenta kamariang haba don ka wat ka jakaru ka sbo bat haba don ka haba pisum pisain piso petmat piso syat piso klein namar kedai ka ksiar rupa kabala bu daun play no bolong tau bat nado kilang shua manshua jongpi siapang kaan habakran siapang kaan kalong ba ngan pen pasyat api kendiat siapang kaan ke kendon kabala ai dek Sarkar ba ban pentrekam ya kani ka section Shispa Sau Fusau CRPC ka section 144 CRPC
habakren yakni ka an la ban ai da deputy DC lane deputy magistrate ki subordinate magistrate subdivision magistrate lane bat ki nokino ki executive member ki executive magistrate ki balapen kambor bala ibit dak sarkar ban ai halor jungki kani ko order sispa sau CRPC lada la ai de hukum do DC ban penjeri haba la ibit ban bu ya kani ka section sispa sau onda la bisyar bnia bat bala syem bala don kaman penbu ban pen bu ya kani ka section kemud ba don bala ban yasong lumbrum hak tu kejaka bala penjeri bat don bala ban ya le ki kam ki ba seniau ki ba pen mensau ya ka ya jinglong brio man brio dei kum ka ba bo kum ka ba ong we kini ki nong de kia kini ki nong de kia ki de kio jing man toy le de henrei ki pen kta ya ka kot ka kia lane ya ka bormet jong ubrio ne ka brio ka badi ya ka ta ka kia hagajuk upor ka lada penjadi ya ka section 144 ka longba dei tangi ki brio henrei wat ya ki do ki badon hakani ka wa ka bakhoi ba kentang ka jong fi ba kin penyap bat hagajuk upor lada don ki pa pen jabo pen jaklia da ka ba sat kali da ka ba pret ki nyot kinyer ki ba jabo bat kun plastik ki ba mla ban puot si ta jing em ki penjabo ya ka bat lada penon kam ki brio kata ya ka jing im ya ka im ka yap jong utu brio ni kitu ki brio ki bat penon kam ya ka de nganong ba lada nado menta kumba pensyai do saudar ba la itu bala ansa penjadi da ka section 144 CRPC hakani ke jaka te ngaong yapi ba namar ba ngayeng bat ngawan hang ni kum ubriu ka an na ka police department la pha yenga sini ban pensyai ban pen sngow hapi ba ka section kitu kibriu ki ba pen khen yakani ke section te kila ngila ban kem klem kawaran nakot naki magistrate ngila ban kem ki hagajo kapor kitu kibangi kem kila ban sya pensitom lani set along hado nreu nai ban hagajo kapor kapan ru on bu yaki bat kapan kasyong kat kum ko jingle jingkam jong kitu kibale ya kata kam kabakila penken ya kani ka an ka section hispa sau tang men hani ubnai bala leino ngiyo ban bat ya ki brio ke bawan ru ban le ki kam golong bi an kum ka ba ki de ki kiat bi an ha bok ni ka caka te kum ta kam long su ka basingan na ka benta chong ka sinong ka thau chu ki mlang salang te ka baron kam kalong ba ya phi barok ki prasnong nadu ki samla kilong kemi bat kilong kapa pen ai ki trelang bat ngi ki lai snong khnang bingla barat ding khong kini ka kam bangnom sa su kumbal ayo ko order na ka DC office bangnom sa su ban sat kali hapo chu kini ka caka namar kinora sibun ki cing sniu ki balai phorukom hapo kini ka caka nadu ke cing di ya ki kiat ki cing di kiat be an ki cing di ki drok supukum taru ter ki goi pat ki cing di pen buat ki ba wanra ki cing bom singan su ki imlang salang du ki hap ki barit te kumta kham tang bangi ong ba kani ka kalong penon kam nang taban ba bandi tingi dong kam sumar khut ya ka hadin mi la yo ya ka order na ka deputy commissioner trong ka East Kasahil district hadin ka cingwan ka tu ka section sispa sau pusau
na kebenta kecingkang ban sat kali ban the nyut pathar hapo chungani kawa yo kumta lang ba chong kisnem ke blalait no nadu kipor ke ba usnem ar hajar ar puar ke bangi yo berpelong ya ke program na kebenta kecipun khuj ini kawa yo ten rai kumta na kapor sya kapor hadin bangi la yak sat kalalong kabom isingan su ya kani kawa yo na markidon sibun kibriu ki bawan na kebenta ban le ben ya kani kawa yo ki wan ban the nyut ki don ki trok ki dompar ki bawan siteng mit haba ki wan hakani kacakasat kali ki wan ru ban the ya ki nyut ki bawan kit na keleng ki caka ten nak takadau hadin mi yo ban yawat ban pelong kecing tuet ringim jemla ke ban sem namar kapor siteng senja ki wan ki ban le ka takakam tedai nak takadau hadin mengi yo ban yasong perkat na borok lai teli ki snong kumno bengin yo ban rat dingkhong ya kani kecing wan le ben kejong ki bri ke basim kabu na kebantaban pen cabo ya kamai mariang bar kham tam ini ka wa yo namar kum bangi yo cingtip kidon kumba sanlak tam ki briu ki bayo pan bam na kani ka wa yo te kumta kamlong su kecing singai na kebenta ki para mesim ki para marcan marpar ki parari ki congi ki ba penon kami kani ka wa yo te kumta kalalong ka ba kongsan ka badon kam tam na kebenta congi bengin sumar khut ya ki saudong saukun ya kamai mariang kham tam kani ki iria ki bahap apo kani ka wa yo kani ka catchment area ka bahap kani ka wa yo kalong ke badon kam nak benta congi ban sumar khut te kum balong menta da ngipet kalong sica ke ba excitement haba ki don ru ki nong song snong kam dai than ta ki nong snong kini ki than ki ba paramacan ki ba kham cengai nang niru ki bawan penon kam kini kawa kum ka ban sacan hadian makiwan kiwan ban bret ya ki chaklia naru ki plastik ki hokis ki plastik sabon ba kum ta ter kalong sica ke ba i excitement ban pet te nak takadau nak kaliang congi borok lai teli ki snong ni yo ban penon kam ban khot ikani kacialang ke bakerpang mata ke step kalong bangin kumbangi le yo sengauru pagidon kini ki media ban pen spread aki social media bangin tip bangi khot kerpat ya baro ki parasnong prathau ki parari ki congi bangin don kata ka mensi ban ya trailang na kebenta ban wara ika khut ka suba kabit ka biang lang haki imlang salang kumcuru hakari bagacak beriu congi hi baro kawai na kebenta ban perkhat ban perdan ya kalawai ya kicing ya kebangi kendu hakani ka wa mjau khamtam hakawede bat ka kamsat kali keba la isenmet adu kata-kata bat bursin haba kiwan hakani kecaka kiwan kit degi plastik degi caklia onda poi hakani kecaka ki the sunan hakani kecaka khlia hangne bat ki sat kali sunan hakani kecaka kalau ke bakta adu kata-kata dengan semua bana kaling kicunga ngakar pat hakani ke pork bamenta baro le telai kisnong kibalai don mentalang hakani ke sengai ke bamenta banwara ya keting trelang na ke benta kabit kabyang banwara ya ke jingkela ya kani ka wa mjau ka ba i cungi na semua ba labun sin habai kendu iki kam habede be ka kam sinong habede ki kam thau ki be kendu na ka benta ka imlang salang ka ye kayang ki ba na kani ke jaka ngi kendu cinge bat bulsin ki wan perlong iki cing sat kali hne bat khamtam ki perlong ya ke jaka di kiyat bat khamtam jiki kam khla ki kam urea ki be kendu akani ke jaka ki bala syam no ki bala leit no akatus nam bala leit no ngilai kendu ban ngila ra spo ka jing robal hol bat ngilai bersyar bat ngila bun kicing na ka benta kani ka kam habede be kani ka kam caka ka ba bu akani ya ka kam sat kali hakni ka wa mjau tengah sungu bana kaling kicunga ngapan ki keding ketika mon ban ya trailang na ka benta kabit kabyang banwara ya kicing kela kicing khu kicing subha hakani ka wa mjau tengah sungu bakani ka por bamta ngai kubulai shibun ya i video cungi blakit ki khnang balawan hakani ka pol hakani ka sengai bamta banwan sakhi na ka banta banwara ya ka jingkela ya kani ka wa mjau ka balong ka wa ka bangi penon kam diki bro ki basong basa apo shlong ki bam ki di lagi sanlak nungut ya kani ka wa mjau bepen kam hakani ka pol na sngo ba na shimlat ka shim ka kani kabu ka bamta na ka bol jong ka deputy commissioner kala ai ka oldal sispa sau CLPC ban khang sisnon masat kali hakani ka wa mjau tela yet la saubne san benemta henrai kam terekam te kumta kala shuya sat kali bi kumto na kaling juk sinong ngimban se ban ya til ban ya ai lang kata kecing slok ban ya ai lang kata te keding te kamun ban wanra no ya kecing kala na ka benta kani ka wa mjo bakan long no ka bakhu ka basuba te na kaling kilai sinong kilai slok kile perkhat kile perdan ba khamtam dere tang cakasat kali henrei kebalon ra
ya ke cing de kiat bean ke bahakan ke caka ke bat blak ta ya ke melak salang balak ta iki kun semla bat kalong ke caka ke bom singan su ban ye banjang nakane ke caka kamtam nakaling cok dobal snong mo kuthen ngile yo kam kiat akan ke caka bat nakaling cuyi snong ngila pha ka khubol bat ngila phun bat ngile pentep sha ECOC Police Department ibade in charge nakamta kan caka ban pej ban khmi nakamta kabit kabyang kaimlang salang ladalap hakan ke caka no bro bo sat kali ngide ban biak sisndon ladang ipenaya shon nam chon daga ka mobile ya ka number plate te pha a jingtep ECOC stiao knang bana ka police department kan le ya ka badon kam te nakaling chungji nadu mata hik sngai hakan ka sngai ka mata ka kani ka por ka ba ngia don kani ka program hantai ba ladawan kano kali ba ka ba mud ban sat kali kani ka sngai ka bamta nginum sia syur mon sat kali namal bangan wara no ikicing kala ya kicing khuc suba na ka bamta kani ka wa kalong ka wa ka ba kentang na ka bamta bun ba ki baru ki besong yin ki besong sam hapo shlong ki pendon kam hababam habadi ya kani ka wa mjo ban ya trilang kat kum jini kendon ka badon napo kani ka sanbut kicing mana pasat kali bandi kiat ban kering samakor bat ban khalai kumta terter kani ting mana kala haplang hapo kani ka cingya peklang kila senong ke ile sungu sangut kini ke bekeren ya kecu ka phang ban ya penha ban pen suba bat ban penitenat ya kamariang ban pen koi pen kia ya kido kido wa pe ngakumur ba senong jong kamu sram tingi kendu sibun kiting tinong rep sekali ka than kijongi ki bahap ruat jong kawa mjo ki phun singa man kapor wat sipo wat che mer step ki la phun baladon ki baya sungdi kenhun wat ki kena skur ban lek banwan ki la tin wat ki nong rep ki kenthai ki kena siapa kam kundong kilatin bat susu ha kani ka hau ni usnem ha kini ki banai bala lek jong april nemi ba la don we ubriu bala yap ha po kani ha khap chan kar ruwa na ka dau bala yap tersau bala samit katkum ka cing ya thu bala yap thangan na kadau chong kecing di kumta manga basutri sunong na mosram badu khon kumni sunong ilawan lang na smit ki sakhilang ikata bad kani ka umjo mosram tumarchan kelewan mas khilang ikata kawra cing sibun na kumta kini ki mar khap sunong na kata kadau na du mata kasni nila khang persya ya kasat kali bad na kadau chong kasat kali kisim kabu ya kini ka cingdi pun buat bat kini ki kam auria lai pucat.